Hakapor khatway shiteng janmiet jong ka shipau tarik ujimmang ka KSU Delhi unit kalayo ya ka jinkar pat ban yarap ya ka we ka thai khasi ka ba arpho arsnam karata ka ba day nakashnong lat rumbai East Janta Hills ka bla sha set jubor ha ka yingsa jong samla jong ka ba dan ha Hasanpur East Delhi palayo jingtap ru bakala sha sho pat sha jong ti ha u ha ka tay ka miet ka KSU Delhi hapo ka jingalam jong ka Samla mar biang khongwer president jong ka KSU Delhi pat udon bok Portman vice president jong ka KSU Delhi mar kilami ban leiwa jingarap na ki bor pulit ki badan hanong ba Delhi pat hadian ka jing sha kantan na ki lai tali ki police station ban yarap na ka daw jong ka jing bomla ban lap ya ka yeng sa jong ushin rang ka KSU Delhi kalala yo kilat jingarap lengba ka Madhu Vihar police station ban tres ya ka te ka yeng sa lengba ki core technology bat la ban lap ban yo ban let khanra ya ka te ka yeng sa ha ka por san bajemen step pat la yo ban yarap ya ka te ka thei samla pat la yo ban ra ya ushin rang sha custody jong ki ha ka Madhu Vihar police station hadien balala ban dep ban shim statement na ka te ka samla khasi la yalam ban le medical check up pat sanran da ki dukhat pat ki pulet pala palat no ya ka te ka thei samla hadien ba ka khlam tre ban file shakhmat ya ka complain per sha yu te samla jong ka ban Hasanpur East Delhi Nagaliang ka seng ka ay kuble ya ka Delhi Police bat ka Spooner Special Police Unit for North East Region ya ka jingarap ka jongki bat kumjuru ya ka Madhu Vihar Police Station pakalala ban kloy ban yarap halor ka ni ka benta